Lai snem duna ha ka por ba nga sdang ban rung sha kane ka jingim. Nga ïoh ka lad ban rung sha ki kylleng ki dong ki thaiñ jong kane ka ri Khasi ka ri ka jong. Bad don ki jaka kiba teng teng ngam sngewthuh ka ktien aïu kaba ki kren. Ki kyntien kiba ki pyndonkam te ka eh than ïa nga. Ngam tip kaei ka jingmut ruh. Nga hap ban kylli kaei ka jingmut jong kine ki kyntien. Te bad halor jong kane nga sngew ba ngi dei hooid ban sarong ïa la ki jong. Ba sngew ngi dei ban pynshlur ba ki ktien, ki ktien Pnar, ki ktien Pnar na ka long kum ki ktien shnong kiba na ki thaiñ War, na ki thaiñ Ri Bhoi, na ki thaiñ Maram, na ki thaiñ Lyngngam bad kumta ter ter. Ba hapoh ka jingïalam jong Khasi Authors Society ba kin pynrung ha ka thoh ka tar khnang ban nang pynriewspah ïa ka ktien Khasi ka jong ngi ha ka jaka ba ngin shim na kiwei pat. Te khatduh ïa wai sha u shong, nga ïohsngew na ka jingkren ka jong i President ha kaba ïadei bad kawei na ki mat kaba kum ka jaitbynriew ngi la khmih lynti. Lehse don na pdeng jong phi lada ka buh ka jingkylli kaei kata, pun kin ai ka jubab ha kaba ïadei bad ka jingpynrung ïa ka ktien ba ïeit ka jong ngi ha ka kylliang kynrad. Na ka liang ka jong nga ha kane ka por nga ïeng, nga la kren shi kyntien ar kyntien ha kaba maiden speech ka jong nga. Namar haba nga ïohsngew kumto kita ki parliamentarian na kiwei kiwei ki state, na Assam, Orissa, haba ki kren ïa ka maiden speech jong ki ha ka ktien la jong, nga ruh ong, nga angnud ba ha kawei ka sngi ma phi kiba don ha kane ka por ba phin ïohsngew ruh ïa ka ktien Khasi kaba mih na ka shyntur ka jong nga. Te ban poi sha kata, hooid, na ka liang ka Khasi Authors Society, na ki nongïalam, na ka liang jong ka sorkar, la leh la ka jong ka bynta. Hynrei nga kyntu ïa ngi, ngi sngewthuh don kiei kiei ki jingeh kiba bun. Hynrei ngi tip pat ruh kum ka jaitbynriew tip briew tip briew. Ba haba ngi phai sha U Blei, ngi wad ïa ka khmat jong u, ym don kaba ïa, ym don kaba ngah. Te tang kine ki kyntien, U Blei un kyrkhu ïa ka Khasi Authors Society bad ïa ngi lang baroh kiba don ha kane ka por. To ngin ïa ïeng, ngin ïa tei, ngin ïa rah pat sa shisien ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, na kaba ngi sdang shuwa na ka ri. U Blei.